Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingja shlei ha kapor slap ha kaba bun teli kilong yeng ki bahap ha kashnong pahamlang khanyo mer haribhoi district kamde satya kabala juja nadu ki por ki bamanchwa Henry kadei na kajing le khlam akor jong ki katu katni ki he spa ki badon ha kabor kani kajing shlei kalabu jing e shikat dei ya ki te ki long yeng ki bala sha pendu ya ki bun ki jing don jing ke jong ki na ka saw ha kane kapor ayom slap ha ka step jong ka arpau terek kaladon ka jing ther ka bajur jong uslap ka bala penlong yaki babun ki long yeng ban shlei da ka saw kti ha po ki yeng ki sem ki jong ki kat hadu baki hap ban phet krat na la ki yeng ki sem ringkat ka jing jaw man ban lat na ki jing jaw bas ngosi Kitay kinong shnong kilami padba mentakasngi banlet ujor shaw additional deputy commissioner Karibhoi district uba Jonathan Shilla kila keno ba ha ka jing ka jongki nadu ba kila sa menta de ki post nem ha ka tiga jaka kampat judon setia ka jing shlei kumni Henry ka nega wanja tang namar ka jing the khando klam akor da uba Renekton lingdo tongkhar UMLA ka maukerwat kabala set ikinala bat penlong ya ka tiga slap ban shlei she ki yeng kisem kidon kumba khat nyotli ki long yeng ki ba sha akta ha ka te jing shlei bar ka tu kat ni na ki long kme kila kno ba ka te ka jing ja kala pan long ki ban du lut ki mar rap ki jing don jing na lor ka jing orpat ki kan ro yeng bat pentip ru ba ka jing du na ka te ka jing shlei kala palat ya ka saw pho san pho lak tingka Kitay ki long kme ringkat ka jing thang men sim kila bu ru ka jing kerpat ki he spa ki high level bakin perkhat bat isen elem ye ki bawan na ki long yeng ki baduk ki bakerdu ki sem shiliang ki kup shiliang bat ki bashu da ka babalas ngi na kaliang uba Jackson Lennox nongrum u president ka RBPC ula thalanting ya ka jingle klam akor bar ka jingle bam setnyo jong uba Renekton lingdo tongkhar kabala penlong ki pat ba ban hapma jing ba jing jar chikat de ute unong yelam ka seng ulabu ka jing kentu shiki bor penya district baki de ban shimkhia mardor halor ka ni kam bat ru khamtam ban penlong ye ka jing jurep nak banta ban ai ye ki la jing rap ki bakar ki shagi te ki longyeng ki ba shakta bat ban penbet kloy ya ka ni kam ban ap hadu bakin da hap ban mat biang sa shisien pat ye ki kum kini ki jingja Mirip. Kami kada ben kenang bawa. Abi keng bang ini kita skim kuat orang tak ampun kita tenang lalang teh. Skim mentoy lah kan. Tengah jingut ni lah. Ada lagi lah jingut ni. Pagla aku men. Jadi aku kasih tahu hak mah. Yang mer paham lang. Mentang ladap dakasan house name. Kajingji mensidadu mensiwa uneu koilas ulasna kipat kimayek lembah kibahe. Hinrai hamar siwan uneu MLA ublok ya kipat kiba mensiwa mentaka ying yongi hakatnya mer paham lang kat neng ya don khatsan kan rewing ilatap tang daka hinrai ngabor por ngadang sia nam kersiu ka kon kersiu malayap yang mai ka lapoi khrum ying sia yang pi ngai yang ka lapoi hapal bong ya ka ngayat
te hinrai na benta kasta lat apiwan pai video na apiwan pai mano ya kaying jonga benta kalong kum kadam sai kadap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat mangin syang insa ngiladu jeng kamen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kane ba pin plate na ya kane gawa tangga taga jeng kamen yang ngamdan ya banong ngaladon nyaw fau khandai snem ngampat julap kumya kane ka jing dia ka jing imna dan ka jing ka bakraw tengi kwa ba kathi ka pon blok yangi ka kwa ngi kwa bakin pen kidano ngim kwa ya ka kam don ka jing wet ru te handrei cerita ngila song hang thi ngim judan ka ta ka ka ban pendik ka ban penjat ka ban pengraw menta na tunom yeng ka ka ya to yusen elem ko trai jaka ko trai puta to isen elem yang ngi baduk ki bakraw nata ngi kwat ke jing kermen ba pi pen kho i ketika bangin song stok song san ku mangi song menchua tang kan hinga kwa ka kertang dewa ka daga drina malangyang bat ka patri hok hadu kata kata ngada ke baduk tam ka bapak no ko musim bangarai ki kon sitang met laying sabar to yak talam ka musim ko dodot kumagakta yanga hakwa pan kan ha kan ka por balai pangasan lang man kan hadu kata bangla siam bangla lap bangla pang ka musim to si so sandailam ya kan ka dikran ka ka teman ka bala nyo posnam ka teman ka syong hati yang hanya mer paham lang dapat ju dia mendoru ndrai minta cita met ngabrai ki kon ka tiang ra sabar balai baka jing da bom ngada hadu na tulum to so sandailam yang kata kublai cibun tangkan yang aku abad keren jadi Riboy People's Council thank me mentakasmi ngiawan hapo jang ko office jang deputy commissioner jang Riboy rangkat bikin ki long kmi ki long ying ki bi jongi ki bi syong yasa ko kan yomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka basa penlong yang kum kaseng penyenuan hapo jang ko office jang DC ni layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner menbuk daka jing tho alor ka jing lap ka jing syam ka jami rangkat bar kilong kemi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat ki dur ki videos ki jing tho ban bu Ahmad ka office ka jong i kanang ban kaliak juga bor punya district kan yo ban farhat ban yarap ikini ki long yeng kan kum ka jinglong jingman jing shan ka seng ila yo ya ka jing tip haka arpo terik hadin bakal adon katu ka jingjia haka step jong ka arpo terik bakal adon katu ka jing hap slap ka bajur bat namar ka jingjur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa asilter jong ka wa apo kan yumer paham lang aba kan bakan tap ya baro ki yeng ki ba syong ya sa asilter jong ka wa te hadin bangil ayo kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jingi kum ka seng ya le haka arpo terik isha janmian banyali ikendu ikini bi syong sa angte ban sutu kamba ya ka kadau ka penlong ni kata kecing silium te onangi lapo yang te dingil ayo bani keren ya snutu bhai kata kadau kika penlong yangi bangin bitar hak bani ko ngai ban bu ya ka jingkli namar ba baru kata habaslap kamjudon ka jing silium kamjudon kata ka jing syarong jong kitar ka jing syatap jong kaying gede gesin ka baar nadu macam snem kila don ki media report baper naga jingshna jong ketuka kata ya ka ba iba renikton lingdo tongkar MLA badamburom juga mau kerwat berbadairu menteri bari juga sarkar jela ka jongi adin sisala dangi snap ek kerdan jong breu mdeshu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ga jongi haba ile ikano ka business ga jongi ka jingsha ka ka hok ka jongi dan repat namar ba ile ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya ka jing bhajing miat jong ki wei paro ki no shnong bali bang akran ni kata namar kata ka de dauba jong ka jinja baro hadin bingil apoi ha ka arpoi terik hangte ha jaka kan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka ban surok ka barung ketika jaka jong iba renikton ti ka jing pendap kendo ba ka jing thema hong tu la syarke te dangil apai syapo ba de kiton kitu ki muri artili ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka umbat hadu ha surok dangin bakla kan duna syu ka katsan apoput
te khatsan ar put ka jing the kendo bat arteli kumuri ki banga makla tang kumba arlan ya laiput te kane gade ke ka daw ka ba penlong pat ia ka jing syakta jong ki khatnyu tuli ki longing ki bakum ka seng yo jing tep na thara ki nang yebun tama ka bangi yo jing tep ngi ki long khatnyu tuli ki longing te ding la po yang te ha bangi rung ha ki ying jong ki isnei namar ka ying kalau or pait lod ki jur ki jab ki jing thung ki jing tep ki pliang ki kyuja ki dabor kat badan barok lara la ko bali ra ko namar ba hakapur ka bawan katuka slap katuka jingrong jung katuka wa angtu kimia don porshu ban ya pen kuit ban ya lum ban ya sei gitiar kita ma shushim tang ki kun gikti bat ki pep ka jaka ka baki kala ban pelaim ya laki jongki ki kun gikti ki siu ke jongki te kane gade ke bangi kum ga sengi penram namar ba menshim snem kala don ga jingja bali baki ap hadu ba kanda jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan hakatu ka miet badon katuka world cup ka final ba ki kun ki jongki kidang yapet pat ya thia kidang yapet ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kumtu kawan kata ka umsau lada de bakim pet ya ka tu kamiet ngatharai kala don ka jinja ka basungsi te kane gadi ke ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khambha ba hakate ga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat habangi shong bat kini ki longyeng habangi kli ki ke ibaki ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phongani thu ipe kata ri bagi ni semua komen kim dawa ya ka pisa Henry bagi persyang pat de ban estimate ka jingnut ka jingsep jongki menta kam dunai ka san dan rupolak kawai kalong ying mata kala hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpan ki kwai ki jongki baki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek berok larak ko te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingki kli hato iba renik ko mutrai jaka la tharai ban compensate ikan ka jingnut ka jongki ngam tharai tekai ka beton ka menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngi lakran dak basyai bakade ka jingdon kam ka ahmad ya menta bakade bendono ke inspection nakaliang jong bor peni district hawait hakisi ki baladap nakaliang jong lokal MLA bat ubidio kilalik ban access dan rai hadu menin mene kam syumladon ka jingkhot ikini ki longying ban aye kata ka jing pentikana ba hakini ki kendiat singi ki banwan kan de bendono ka jing tray ban sinada ka jingking ka jing kwa jikini ki longjing meneng atara ki mlak panpau ka jing kwa ka juki balong ba ketika yumpai de ben seino namar kami hap ka tung jaka jadi me sinada ka jingking kata ka de ka jing dawa jingkini ki longjing atara borok fi kwa ta em ki kwa bakan dono ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau kerwat dak ba burum ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta asane ni welcome ye pi henry wat nyon ye uduk siliang ukup siliang usam siliang ai ketiga diang kamon rangkat baki longying ki besyong sa angte hajing sya kadi gejingker ku ba pi1 sane pile ki business kadi bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun jing ni ki longying basa marjan ten dai ku makalong mata kalong da khongpong ka don gajing sileum ka don gajing syara ki marbam ki mardi ki martari ka jongki tekane kalong kum gajing tim ya ki tengin nak liang juga seng nyimdon ni gajing berngem bersit nyimdon da kumui ka kom perkhat tang gajing kentu ka ba khmat bat nikong aya kalong ba iba renik ide ban one first hand ban pej dak rejong ki khmat haga diga jaka ban ada imla ban le kumta nakaliang juga seng ngihap an syong ban perkhat namar ka diga jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa breu te kumba gi ya kren mene ba ka jaka jung barinik ka singan namar ka don hajrong ka jaka jung kine ka don hasnda jung ki telada ka poi ka por ba kine kim nut ju ban ya syong sa hasil ter jung ka surok nakaliang jung ngihap an penbore kine ki hap li syong li sa jaka jung barinik namar ka jaka jung barinik kalong safe ban syong bansa te ma ithara imperwai kata ni piong no ibarat ini lihat si imkuslai kata Henry bat kini kilonging kibaya syong sa angte kila keren yang ini dak basyai baki kimnut chu ban syong man sa angtu namar bali bagi don ki khun ki kti ki siu ki jongki ki barang sam snem ki barang lai snem hakatu ka si bangile yang te hakawe ga yeng kabon kama jrong kendiat khat san ar pongut ki klung khana ki don hang tu te kapat ka donot ka jongi ni thang bangi pe ki ne barok hoi te nakali yang jong keseng ka ditang kata bangi wan hang ne polisi office barwana ada ka jingtho bat ban kentu long baki lat thai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ika bol pini district borok kawai bakin shim kia ya kene mardor namar bagim kwa bakan don ka jinja ka basmusi hakisi baki por barang wan kubli